Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki noilam jongka Employment Monitoring Cell jongka Khasi Students Union haka arp sautre ulber hajab san. Kila pancing petcha ni ki bor penya jongka Negrims Hospital. Hadien ka jingpen bana thongkam nursing officer. Hadu shispa santali haka ba tang artli lamang kerpang ya ki schedule tribe. Haka jing kran bigila pathai ko bor. Chairman jongka Employment Monitoring Cell ka Khasi Students Union usamna Ruben Najar ulaong bakaseng kamshim lohon satya. Ya kajing ajubab da Deputy Director jongka Negrims Hospital u Lieutenant Commander Pawan Deep Henry kum kaseng kala dawa badai ban penbet nok mardor ya ka recruitment rules khnang ban penjelane kerta jongki samla ki bathep kam shu la ong bakaseng kan sapha da kajing tho ka sorkar pedeng halor kani kajing dawa jong kaseng tim tasngi nakaliang ka Employment Monitoring Cell ni wan kendu yo Deputy Director jongko Negrims halor kani ka advertisement benang shu lat jikini ki khindiat sngi baladam halor ka jingpen mi hantu iki post ko pher baring i ka duna pala ka representation ne ka jingdon jongki ST reservation jongki ST category te khindiat ngasuka ban batai pi kani ka kam habari bat ka recruitment Negrims hakisnam ki baladam kawan ka examination nam taki niki nurse kawan ning bakan norset pila ban kenma hatu kopor kalami ka advertisement husnam arja arpulai bad hadin arja arpulai ki don kumba aspa tli tam ki pus ki ba mi hatu kopor bad nang tu sispa khandai pusau tli ki pus ki la sha select hatu kopor bad nak itu ki pus don tang hendriu nu nyungut ki khasi ki bayo ya kamnas how to usnam jinghisha ngila du kasngin kong ngila persya ya kan ka jingwan jokon norset ban kandak ki exam hapo Negrims hade hatu kopor pat kimi no ki tanat bapher ki nurse association bapher baki bataingi ba kani ka norset kan yarap nomor ba ki khasi ki bapa si kani examination tu kinla ban kiwi ki centers kum ka aims a henry hadin bengi iya ka result ba kami kum tu pat na sispa khandai pusangut ki basha select henry nyungut ki khasi pat ngila ya keren barki ki ong ba ngimtep bakan long kumni ka examination nomor kum kaseng ngila itu lupa de halor kata hadi husnam arja arpusau ngila kendu ya katu kani ngut ki tanat jong sarkar ban persya ya kani ka jingwan jong norset ban kandak examination ban hakani ka kenti ka bamta ngi ba ya kata ngila job kam don chu ka norset ban kandak kani examination bat ka examination hi kan kandak dakan Negrims Henry kawai pat ke bangi ba ki pus ki balat kum hakani ki nam taki kam nurse ngi ba ki don kum ba shis pasan ki pus ki balat Henry hadin kata ka jinglat shis pasan ki pus ngi ba ki don tang atli kita ki pus nam taki ST but ki don ki pus ki ba pher nam taki OBC ki SC ki EWS pa kum tar nam takita ki pus ki khambun haka jing pensyai nakaliang jung UDP director ula ongi ba hot kini ki pus ki tek ling ba ka kum ka roster ka ba ki ladon Henry ngi la kali ba kumnu kata ka roster kala wanwan namar ba ka kenu recruitment ki di ban long pace post ya ka vacancy om ya kanu ba ka de kum ka di banyak kum ka vacancy ula ong ba ki jing ya jungi kanya kum ka roster ba ula penting na ngi ba ngingin one inspect ya kita ki roster ki keteng ki roster kum ba ki don ban pensisha ba ke kiat tek kum ka recruitment rules bakal aina center kum nakaliang kaseng ngimshum hun ya kata ka jubab namar ba ngi la etangnya ngi ong ba kum namar ka Negrims ka don hapo ka jela jungi ningkong shap kadiban pej ya ka jingdon kam jongki samla ki jungi hani kibun ki nas jungi ki bapas manla usnam Henry ikipat on brechuno ngi nakaliang ka sarkar jela kapha ikinas jungi sha Japan ba chiwi shpe ki jela hot ikimen ya kata ki yo employment ki nas ki jungi shkiwi kiri Henry haka jo ka poru ngi diban pet ken haba kani ka institute ka don hani te beli pat kinwan kiwi ki brio bantre hani om di kata bakim patla dengi ong ya kata bangi patla hot ngila unstu Henry kibun kinas ki jungi ki bala la bantre hani kibun ki ba outsource ru ki ba tre kinas support Negrims kidi ba tre ki khasi ki ba tre hani te beli pat ban bu kata ka kategori ban ai lu chikiwe kita kidi borok kidi reservation rules nakaliang ki jungi ngila pen i ya kanya ka jutang ka jungi bat ngila batairu ba ngidon kam
ban amen ya kata ka recruitment rules jong ka nigrems but ngihap ban ai ka ngin hakini kisngi banwan ngin ai ki memandam siapo ka center ru bahkan ai ka special exception namta jungi namar bakat kum ka jinglong jingman kiwi bentang ngila ekran ru halor ka age relaxation namar ba kum bangi ba ka age nam hapo ka state hi nam taboro hikam ki laipu ars nam but your relaxation sans nam hindi hani pan iba ka age maximum age limit ban apply kin ka kam ka di laipu nam na kalyang kataru no deputy director ula panchai ba jisha hapo central government ka di arpnews nam ka age limit hindi kila ile ban extend kat bala bat kipoi hata ka laipu nam bat nang ni shikmat kunumla asyu ban extend ya kata tito ya kata ru na kalyang geseng ngin sa kini gising ngin sayo ban page kita ki documents ne kita ki city ke ba na kalyang ka nigrems kala pha isha ka center bingila ban pusan pha bat ka ba khang kam kong san bangi ngi kwa ban ong ni ba ka examination man ka por bingi ba kanda ka nigrems ki khana kingat ki center shabar jala kingat cha Guwahati kingat cha Kolkata ba kumtar ter hakani kenti ngi laong ba dala uni kinu khana samla khasi napo ka jala jungi ki yo ban ngat center hapo shkiwi kwei na kalyang kasang hingin persyajur bat nginum sya hira ya kata bakan lokumta na kalyang deputy director ula shim ula kularingi ba bat ki agency ki ba kila tie up ba ula yate uang ba ki exam kin namta ki khna khasi kin long be hapo ka jala ka jungi bat Henry namta kata pat ngidon kam ban iya kata kat nungut ki ba apply bat kan nungut ki don bat kin ngin sayo ki juba kini kising banwan